Daga jing Sokhia halor ke jingja ha Mukro ke bahap ha West Janta Hills District. Naga liang jung kinong ilam ka senjuk kirang ba shenong Riboy District. Lengbau ba PB Seliang uberiu General Secretary ka senjuk. Ha bakiran ha kilat pathai kubor. Kila penpau ye jing Sokhia halor ke ne jingja. Kumta naga liang jung ini kinong ilam kila kentu ye kibor sarkar. Kentup nadu kibor pulit. Bat kumjuru kibor peniat district. Bakinte elakam bahaya kayat kayang. Kanang makandon ke syong suk syong sany. Bat ha juga por ke senjuk kirang ba shenong Riboy District. Kala dawa badiban pa pulit ki badan hanong ba shilong sya ketiga jaka ban pahara ya lagi beriu lajong dak baong ru badan shibun ba ki pulit ki bashong hanong ba shilong bat ye kite de ban pha be chamukro nak banta ka jingshong sengan jong ki pai ba ha ka ju ka por ka senjuk ka penrem ru ya sarkar ba ha ka jaka ban penbet ye ki kenrum kenram ka khang penban ya ki internet ka balong ka jingdon kam jong ki khon samla ki dang don ha ka jingile examine ba pher ki badan kam ye ki bor internet ni kintu ya ki district administration nadu ka office jung SP DC bakin simkhia kamtam ka Riboy district ke joniru ka dei ka district ka bayak don mar kaput bat ka jela asam tingi shifting yo ki samla ke jongi ki brang khlut ke snam ki yemi ban pen huri hura bat ban pen wanra ya ka jing bom song sngan dan ni ban pen ken ya ka jong sok ka jong sai tidak kalian jongi kum ki nong ilam snong kum kirang ba snong gi kentu ya ki kun samla ke jungi bang kilong ki bejai-jai nama aku mengitip mentah bangin ya khang kali ban pelong gino ki education program kan sakta ya ki kun samla ke jungi ki bidang don apa ke jingile ki examine ki prepare dina maka tagi kintu ki bakin long jai-jai bakin long bam jakhlut ban pelong isu ya kan ka kam jingsha peniap jungi ni ki sangut ki mesin ki bakodor dina maka tagi kintu kan ka pot ya USP bat ya UDC jong Riboy bakin pha ya ki pulit ha kini jaka kaput na kamanta ban pensong singanyi kiti pardok prasnam gejungi ki badan ha kiti ki jaka namar ba ngidon sibun ki pulit ki basyong hangte hepo silong pha ki segi jaka kaput saka block 1 block 2 bat sepo langpir kumjo kanang ba kini ki longjing long sem bat ki pardok prasnam gejungi ki badan ha jaka kin song singan bat ba kinomdon ki besim kabu lengba kanika jingja kabla jam manta kasngi Tiang juga pon nakal yang jongka senjuk kirang bak senong ngi penrem juru ya ke sorkar Meghalaya kiwi ki sorkar ka sorkar Mizoram ka sorkar Nagaland lada ja ka jing ja kanu ke jing ja huri hura kimi syakmat nak benta banjir penbet banjir pen ibor da ka ba ki kiran sutu jumbat ada susi ban ong ba hapok ka jela ka jungi lada don kumi ki jing ja ki yakhang penban ya ka internet ka ba ka social media hakini ki lolong hisa ka benta ban ai ke jing sekri ka bapaka kamtam igi pai ba nang kendong ten re kini ke jing khang internet kala kata sisa ya ki samla ya ki dong jing long sem bat ya kari berkowe bat dia ka kasih jenjah berkowe te ka bangun ba ajung mot kamtam kumbolong menta ki bebun ki samla ki pulekot leng ba kini ki online ha ka ba ki download ya ki jing tip lang ba ki internet ten re la da sarkar ka khang no ya kani ka internet ka bot ki bubun ki samla ki pen kre examine bi ki kalau long ki nong ka bakra ti kum tangi pen bore ka sarkar ba ka di ban weng no ya kani ki jing khang internet nama da ka jing khang internet kan nom wanra ya ka jong suk jong san ka sarkar ka di ban sim kia home minister di ban sim kia ban ngi pen rem juru nama ba ka di baro ki mi de na ka daw jong ka jing bom sim kia